Haleluya, haleluya, haleluya. Kaburam ka jingo nga ay syublay. Kin men ki para ki beiyit ki jung Jesus Christ. Ki paralok para jor. Nada ay ku blay iyit pi way baroh. Haga kerteng ba tiang tam ka beim ka badan bor jung trai jungi bo ulang Jesus Christ. Kene ka por ba menta. In page ki banta ban sha skor. Ika kubor ka jung trai. Ka kubor ka jung trai kene ka por ba menta. Kini ki si ke bangi em ni don kam ban pen klain lene ban klain lene ban minot ha ke Jingduwai kanong riem kalong na ka ktien jo trai kata ke de na ka Philippi saulo nong da khat ke ban reo ktien ki ong kum ne wat kuslai ye ke ai ru handrai ha ke ai baroh da ka Jingduwai bat ka jing kerpat lam bat ka jing ai ngo to pin pen tiep ye ka jing pan jong pi shau blai kene ka khubor ha kene ka por ka ba menta na shim di ki kentien ki ba ong kum nes ngap ha ka shim di kentien ki ba ong kum ne ha ka ai baroh da ka Jingduwai ha ka ai baroh da ka Jingduwai la da don na preng pi ki ba don ka jing pang men sim la ne don ki jingkit ibakia nga kentu nga ya wer ipia baka kubor hane ka por ka ong ba kine baroh ka long ba ha ka ai baroh da ka Jingduwai ke jingpang ki badan ha ka men sim jong pia ki penmen ki para jong pi kim yo i ki paralok para jor jong pi kim yo i ki para marjan kim yo i ki brewi kim yo i ublay yo i ke jingpang jong pi Henry pis ngau thu ila dia. Om don dawai. Kena ka jingpang men sim. Kena ka jingpang badon ha men sim jang fi. Om don dawai. Ki doktor ro kim yo i. Pin lit pasyak hospital ro kinom lap. Kim tip. Dang ba ka met jang pi ku shu rai kho be. Kim test se fi. Pin i ki report om don ni. Kim tip. Kim lap. Kim nang ban ai dawai. Hari don uway pat u doktor uba kam kraw bar uba kraw ubala ban pen kia yen ka jingpang men sim jong fia uta udai u Jesus Christ u Jesus don bor baro om don ba yo e u Jesus tu yo e u Jesus tu tiap ta u Jesus e fia u Jesus ngausen e fia u Jesus kuwa ban pen kia e fia u Jesus kuwa ban pen kia ka ta jingpang men sim jong fia ha ka ne ka por wa menta pikwa nem ban yok khia pikwa nem ban mat ka jingpan khia ke badon ka jingpang man sim jong fia pikwa ne la de pikwa ban yok khia ka khubor ka ongkum ne ngap ha ka ai baroh da ka Jingduwai ha ka ai baroh da ka Jingduwai pin yok khia da ka Jingduwai ke ne ka jingpang man sim jong pi om don dawai Bat om don bala ban ai dawai. Bat om don betiap. Tang u Jisu bala ban tiap. Bat bala ban ai dawai pi tang u Jisu hi. Ka kubor ka ong ba kene barok pin yok kia ka dawai. Ka jingpang men sim jong pi. Ka dawai ka long ka jingpang ya ka men sim jong pi ka long tang da ka Jingduwai. Tang da ka Jingduwai. Ha ka ai barok da ka Jingduwai. Da ka Jingduwai. Da ka Jingduwai. Haga kertengu Jisu. Kaba im ke badan bor ke kertengu Jisu. Kan pen kia. Ika jingpang men sim jong pi. Pin yok kia. Ka jingpang men sim jong pi. Pin yok kia. Om dan ke bamla outrai. Barak kalang ke bala. Dan na pering pi rukum jok. Ki badan i jingkit iba kia. Ya ka dalade pimla ban kit. Kala ban kia ka jingmut jing perkat. Kala ban kia ka jing em jong fia. U Jisu i fia. Pitip nan. U Jesus ngau sen ai fia. U kwa ban chim halade ka jingkit iba kia jong pia. Pi kaloi ni manwan hau Jesus. Ban bread hau Jesus ne jingkit ba kia jong pia. U Jesus kaloi ban ulak ro ban ya rap ya fia. Di kini ki ai baroh hang ne ong ka kubor. Ha ka ai baroh ha ka Jingduwai. I jingkit iba kia jong pi. Wan hau Jesus da ka Jingduwai. Wan hau Jesus da ka Jingduwai. Bread hau Jesus ka jingkit ba kia jong pi da ka Jingduwai. Ka Jingduwai.
Kadika jinga keren bat ublai. Ka Jingduwai kadika jinga slok bat ublai. Ka Jingduwai kadika jinga syembat hiang bat ublai. Ka Jingduwai ka jinga kenduk markamat bat ublai. Ka Jingduwai pitipnya ka Jingduwai kelong kadai ka dawai bak. Ka Jingduwai kadika spak ka bakrautam hangi ki bangai baroh. Kaei baroh daka Jingduwai. Ong ka kubor, haka ni kabor. Kaei baroh daka Jingduwai. Daka Jingduwai pin yok kia ka jingpang mensim. Pin yok light. Nai jingkit iba kia ka jingkia ka jingmut jing perkat. Pin yok light. Nakine baroh. Dan na peringi piru. Kiba kuslai. Kiba dan haka jing kuslai. Na mentaki kun jong pia. Keketian jong belai ke ong balai kuslai. Sengap hang dengan pulai ke ong. Kumne. Sengap. Wat kuslai. Ya kaei ru. Handrai. Haka kaei baroh daka Jingduwai. Dan na peringi pi. Pi kuslai na mentaki kun jong pia. Namar ni pola dep. Dan ikong top message nga. Bun ki kong top message nga. Bat ki pat message. Ki pat rengkat baki dur ki kun jong ki. Ki ong pek ki kun jong ya. Kila hek, kila san, kila rangba. Mentah kim kok nguk syuk yi kimi. Kim kok nguk syuk yi kupa. Kim kok nguk syuk yi ni. Ngim lak syuk ban yalam ni ki. Ngim lak syuk ban hikai yi ki. Ngi kuslai ki. Ngi kia mensim ki. Kadai yi pi kelong kami. Kadai pi kelong kupa ban kia mensim. Namar ngihi baroh. Habala hek ki kun. Habala hek ki kun. Kemensim je ni. Kating. Yo jot ki kun. Yo sakama ki kun. Yo ki kun ki yai dan ti bakla. Yo kin yai bakla. Hari ki kumi ki kepa. Ki kuslai. Kubor ko ngang ni ko ki long kepa. Ko ki para long kepa. Ko ki long kami. Ka kubor ko ngang ni sengap. Wat kuslai haka kaei ru. Handrai haka kaei baroh daka Jingduwai. Pimla syuk ban keren ki kun jong pi daki ketien jong pi. Pimla syuk ban yalam ni ki. Hari ke kamram jong pi mentah ki long kepa. Ke kamram jong pi mentah ki long kami. Haka kaei kini lek bat pendam haka Jingduwai. Duai dia mentah ki kun jong pi. Namar kila sedang haka jinglong samla, kila sedang ban san, kila sedang ban kaei ke jing riam jong ni jing singop ha jong pertai henrei dalade pimla syu ban hikai ki. Pimla syu ban keren ki. Kim ngek syu kuma pi ong. Kim ngek syu kim kok ngok syu. Henrei kim pimla da pimla syu deki ketien jong pi. Pimla syu ban hikai ki. Henrei ka wai ke long ba pi ki long kami. Ki long kupa. Ngim dei ban telot haka Jingduwai. Ngi dei ban klanya ka Jingduwai. Ngi dei ban syarai ki kun jangi deka Jingduwai. Hang ne ka kubor ka ong haka kaei baroh haka Jingduwai. Pi sngok kia na mentaki kun jong pi. Pi kuslai na mentaki kun jong pi. Pi kia haka do no jong pi na mentaki kun jong pi. Nga ong ye pi. Kini baroh wat kuslai. Wat penjenjari ladi. Wat penkurmar jingmut ia ladi. Kawai kalong pendam haka Jingduwai. Haka kaei baroh. Haka kaei baroh. Haka kaei baroh. Haka Jingduwai. Haka Jingduwai. Daka jinga sait jur jong pi na mentagi kun jong pi. Pinyo i usok jing treshitom jong pi. U Abraham, u breu, jong u belai, u kupa jong ka jingai. Daka jinga sait jur jong o. Nama tau lot. Te u i usok u layan. Daka jinga sait jur jong pi ki kepa. Daka jinga sait jur jong pi ki kemi. Haka Jingduwai. Pia sait jur akamat jong belai. Pinyo i usok ki kun jong pi. Kin wan ruak akamat jong pi. Pin kemen, pin syat kemen. Ki kun jong pi. Pin yo i baki tay ka ying jong ki. Haka taka long ying kwa tip reo, bat tip belai. Daka jing trai shitam jong pi. Day di kadau kolong kepa. Ngakan tu ya pi. Wat man thai tika Jingduwai. Wat telawat tika Jingduwai. U Jisu ong ini. Naga gospel jang Lukas.
kat prada kat ke beningkang. Teu la keren ke parsia ki. Syapang ba kadai ki ban Jingduwai bat ban om man tacho. Kadai yang kadai pi ban Jingduwai bat om man tacho. Bat ban om man tacho. La da pi yai minot ban duai. Simble dona po jong pi. Sim jong blai, shen shara po jong pi. La pi yai minot ban Jingduwai. Sim jong blai, yalam ye fi. Sim jong blai, shen shara ye fi. Sim jong blai, yo ban shen sharo ye ki kon jong pi. Yo ban shen sharo ye ka kon jong pi. Da ka jing trai shitom jong pi, ko ki long pa, ko ki long kami. Kene ong ka kubor, hakane ka por. Kaei baroh da ka Jingduwai. Don na prengyo pi ki ba pang ki ba shitam. Pis ngau du jing kermen ban yok kia. Pis ngau kutlat ban yok kia. Ki doktor ki la ong ye pi. Don lat shu ban yok kia. La shu ban pen kia ye pi. Pila pang, pila shitam. Mene dang don arngot kita ki parlok kidang phone yang kadang ye keren bat kiro kum jo. Ki ong ba hakajing perkat breu bat hakajing puson breu jungi lakut lat ong ki doktor lakut lat om don lat syo don ke jingpang ki kidney baroh arteli lakut lat kebangan yok kia iwei kong roi ong ngelakut lat ban yok kia ngab don na pedeng ka jing kurmar jing bot ngadon na pedeng ka jing kuslai ngalit bela henrei ngam dap ke jing don kam ngala kuslai ke jing ki babon ngamat ngalas ngau du jing kerban ban yok kia ngaong i kokong wat du jing kerban ngidon u Jisu haleluya ngidon u blai bakrau u batau ke rengyeng ka jong pi uba sandur ke rengyeng ka jong pi uba pelong ye pi kom ne pi long kat kene ka jing la jong blai u pelong ye pi te ka ai ke bam la hau blai om dan ke bam la hau blai la de pi don ka jingai la de pi ngai yo lum ro pin ong kan ria u kan ria ke jing pang lele ki hap ko ngo ha ke kerteng Jisu ki hap mi ne ka de ka khot met jong pi kan long ku bo try u thau i ka de khot met jong pi la de pi ngai snap don na preng pi pang ba shita pi snau du jing kramen ban yo kia pi snau kut lat han rei ka jing snau kut lat jong pi ka bawan tang na ka jing mot jing perkhat ka jong pi hi ka wan na ka jing mot jing perkhat ka jong pi hi pi snau kut lat ka kubo ka kchin jong belai ka ong ka don ka lat ye pi ka don ka lenti ye pi ka don ka kabuk siar ye pi ban yo kia mat lane batman sembro hang ni ka ong ba haka ai baroh haka Jingduwai lada don pring pi ba pang ba shitam haka Jingduwai haka kerteng Jisu pin yo kia ka met jong pi pin yo kia ka men sem jong pi haka Jingduwai pin yo kia haka Jingduwai pin yo kia om dan ke bam la hau Jisu om dan ke bam la hau blai hau breu long bam la hau blai long bala pingai ne ang hau breu long bam la hau blai baroh ki long ki bala ong u blai klem manga pim la ban le ai ru am la de pikwa ban yo kia ka met jong pi pek ila de Jisu don am po jong pi baning ka pek ila de Jisu don am po jong pi la da Jisu don po jong pi pin ong yiki jingpang haga kerteng Jisu ngas nang fi mi no bat lek no ki hap ko ngo ka jinget jong pi kan long yi fi ngap ngan puline gospel jong Matius ar phwe de khot ka ba ar pheu ar ngap ong kum ne bat ya ka ai baroh kat ke ba pin pan haka Jingduwai da ke ba ngek pin pediang
Hatu ko ni ka ketin jo belai ka jeler. Hatu ni ka ketin jo belai ka thok. Ka ongkum no. Yangi ladengi nget pin pediak. Sejisin ngan pulis ngap. Bat yaki ei baro kat kiba pin pan haga jingduai daka bangai pin pediak. Sejisin hatu ni ketin jo belai ka thok. Hatu ni ketin jo belai ka syukur. Lade pingat. Ko kin men ki para. Ko ki lok ki jor. Ko ki be eat ki jo belai. Ko ki khon ki jo belai. Hang ni ang ketin jo try ngap. Bat iki baroh pin pan no belai. Lada pi don na pedang jing siong kut lat. Pi pan no belai na maru jisu don na po jong pi ko menenga ong. Pej ila deu jisu don em po jong pi. Lada pi ibo jisu don na po jong pi. Lada pi ibo jisu udon na po jong pi. Udon ha po jong pi. Pi pan na jisu ka jing pen kia. Da ka pi ngai bo jisu ula ban pen kia ye fi. Pi tip na pin yok pediang ka jing pen kia. Pin yok diang ka jing pen kia. Haka ai baroh kalong kebala haka jingduwai. Kalong kebala hau belai. Kalong kebala hau belai. Hau pi ong belai pen kia enga pitip na. Hau pila duai menta. Pila duai menta ong try. Pen kia enga. Try. Pen kia enga. Hau pila yok kia. Bun ki briu. Ki briu. Ki ong koba jimi duai enga. Ni duai menta jong kia. Kiok mat ke jing kerko. Now try. Kiok mat ke jing pen kiaro. Kiok mat ke jing pen kiaro. Henry kim nang pat ban ai ke burom syo belai. Kile rain pat ban ai ke burom syo belai. Tang ban ang try nga ai ngo imeru kile rain. Kata te kam de. Kam long kata. Ken mau habo belai upan kia efi. Habo belai ulai de mata jung pi. Pi bede pim de ban kalet. Bat kam de pi kalong ba ban jingai na ka khamat jong try. Ban jingai na ka mon jong belai. Habo try le pen kia epi. Ula ai pi kamet ka ba kia ka ba koi. Kau mut ba pi de ban syakri u Jisu. Pi de ban le ka mon jong belai. Pi de ban syakri u Jisu. Di ban le ka mon jong belai. Ban i u Jisu. Ban syakri u try. Hau pi omat ka jing pen kia. Dan apa dengan pi ba bun ki kong. Ki ba miok khun ro. Ki ba miok khun ro. Kau bun ki kong, ki bang i, ki ba phone, ki bang ekran ro, ki ba miok kon. Hen rek ni ong ka tien jong belai. Hang ni ong ka kubor ka jong belai kong. Haka ai, baroh, haka jingduwai, kan long ye fi. Haka ai, baroh, haka jingduwai, kan jiapi. Haka ai, baroh, haka jingduwai, pin yok pediang ki kon. Haka jingduwai, pin yok pediang ki kon. Da kum no pin duai. Da kum no pin duai. Om dei kalong ba pin duai tang kata ka ramyang shentur jong piang. Om dei ba pin singaw don kam mi ka jing duai kalong ba tang ka ramyang shentur jong piang. Bun ki kong, dan bun ki ba, dan bun ki perlok. Ka banga kenduk cha surok. Hame kenduk ka celenti. Ka bagi kenduk kum tu. Habangi keren kum tu. Ba sekan mau lem ban duai menta jong imo ki ang. Sekan mau lem ban duai menta jong imo ba nginang ban kalamut. Henry ni hau pil ong ban duai ngila duai. Henry mekipat kalong ba habang ngila duai ni menta juki kikim yu Henry ngila duai ni menta juki. Abala duai menta juki bedi ki bedi ka jing im juki kalong ka juki kikim. Ki ong ngumingin kalabamot. Henry ka jing im ka baki im ka juki kikim. Kim nang ban kalabamot. Ki syu ong tang karamyang syentur. Ki syu ong tang dap. Kabamut ba ki keng tat dor ba ka jing duai. Ki keng sting. Ki syang ye ha ki wei. Syang ye ha ki wei. Ba sa duai lem na mentajung imo. Ki bede kim juk duai. Maki bede dalam di kim juk duai. Kata te kamlong. Kamlong. Haba mut mentaba. Lada pidon ke jingpang mensem. Ma ko menenga ang. Lada na pang lada don ke jingkit e bakia. Ma ko menenga ang. Lada na pring piki bakuslai mentai kon jong pi. Lada na pring pang mashitom. Lada na pring piki bom don kon. Haba pimut mentah. Sengap ha. Hau pilamut mentah. Ngatip dan pitip. Haka jingduai pin lek. Pitip ublai la bani rap ye pi. Da kumno blai ni rap ye pi. Daka jingduai jong pi. Daka jingduai ublai la bani rap ye pi. Henry haba pi don karwai. Haba pila don ka jingmut kolong. Pi kuak bani yok ka jingrap no blai.
pi pendam penrit ila dia dekat Jingduwai. Pi pentip si kibriu jong belai ke duai menta jong fie. Rengkat te ka dok not jong pi. Rengkat te ka jing jong pi. Ha pi sio don kam ka jing rap no belai. Om de tang kermeng sintur pin don kam ka jing rap no belai. La pi don tang kermeng sintur. Kanam poe si ai. De te ka daw ko lang ha bengi sio don kam. Da ka ka dok not ka bayar syapok ka bajili. Try ngadan kam ka jing rap na me. But piru pin pendam ila deh ka Jingduwai. Dah ka dok not dah ka mensim jong pi. Pi yam lan yar khamat jo trai. Ki umat jong pi. Kin sait iki kejat ke jong Jisu. U Jisu u apet ye fi. U Jisu ap yit ye fi. U yit ye fi. Bon ki breu shono atrai rap eng atrai rap da dua tang chisin ngo blem yo snyo ni ki ang. U blei la kelut ki ang. Wat ong bo blei jengi la kelut. U blei jengi umdei bekelut. U blei jengi ulong bo yo snyaw. Bon ki ang u blei yo snyaw wingi em. U blei yo snyaw pi. U yit ye fi. U tenju ye fi. Ba pindalong janai kata ka jingpan jong pia khmat jong o. Kata habakot shiklip mat utrai un le ki kamba ki ba kam krau lene ki ba bhatam haka jing jong pi. Haba pi menta pi ong koba ye ki briu jong blai. Koba lene ko u briu jong blai. Duai na menta jong e. Mut ba pi ro pila don ka rai ban pendam ni la dia ka Jingduwai. Pila don ka jing kalong ban wat ika khamat jong blai. Pila don ka jing ban wat iki ai ki bakan jaman sem. Hau pil ong to duai menta jonga. Mut ba pila day pi ka porbat la pi ban wat iki ai ka jinglong bakan jaman sem. Ban wat ika khamat jong blai. Ban wat ika mon jong blai. Ban wat yau blai. Rengkat ke jingkershan ki briu jong blai. Rengkat ba pin wat daladi. Pin sham yau blai. Pin yo ki kam ki jo blai kan jia ki ba batam haka jing jong pi. Pin sham me ka mon jong blai. U blai u ai ke sara ika ba batam. U blai u ai ke sara ka ba batam. Hiba kala yau Isak. Ki breu jong blai. Ki ba yo try. Haba ki pan no try. Bat ki ya up. Bat kim ju pai dien. Na kata ka jing pan je ki no try. Kim ju pai dien. Na kata ka jing pan je ki no try. Kitang yai wat. Kitang yai wat. Na maru try. Uyit benia ika dong adon jong pi. Na maru try. Uyit benia ika jing mot jing berkat jong pi. Na maru try. Uyit benia ika jing jong pi. U try. U kuat. Baga jing jenga. Ka jing jong pi. Un chem singo ba. Bangan ka jing ka pen singo ba yo. Kata tekene kalong ka kubor ha ka ka por ka ba menta ka ba ong hang ne ha ka ai baroh da ka Jingduwai. Ken mau kano ba pi kendu aka jing jong pi. Tang ka Jingduwai. Ha ka ai baroh ha ka Jingduwai. La pi don ka jing suse. Pendam ni la dia ka Jingduwai. Pin yok kia utran ka kui fie. Un ka kui ngi baroh. Aku wak banduai menta jong pi bapang mensem. Aku wak banduai menta jong pi jingkit ibakia. Landan pada pi badan ka jingkit ibakia. Aku wak banduai menta jong pi long kami ki bakuslai na menta ki kon. Aku wak banduai na menta ka jong pi ki badan ka jingpang ka jingstom. Nge duai na menta jong pi ki bamyak kon ro. Nge duai. Try Jisu ngawan syemi ablai. Melong blai badan bor ubalak ben penkia ka jingpang mensem. Penkia try Jisu be. Syemi ka jingkit ibakia ki lok ki jor. O blai jonga me yaki ko try. Ablai yarap lem kini ki kon jong kini ki kong ki bam kok ngo. Ai ki blai ka jing singo thu ka badai biang ya ka bakin om sakama ya ka bakin om ya lenti wa bakla. Atrai Jisu kta ai ki lang ba ka bor ka jom sim ko jome. Pen kia ablai ka jing pang ka jing stom ki lok ki jor. Ki bas ngau do jing kermen. Try to pen kia yake. Pen kia ablai Jisu yaki kenrat Jisu.
belai junga kini kong baroh ki bam yok kon ki ba trang ki ba sliang sngo bahalem belai ko pap ya rab iki jisu be ko try junga ko belai ko jisu be men ai ki belai kita ki kon kini yok pediang na me ko try ker khui ki ablai ai ba ka khot met jing ki kan long ka khot met ka ba ba pen bet no ki thiet baroh ko try pen bet ka jing na da khot met jing ki pen ba ke plak khun jing ki baroh try ker khui ki ablai nga IT me ablai nga duai nga pan kini kerteng jisu hala kertar de amen amen ublai yo ban ker khui fi un ker khui ngi baroh lang ha phi ngap ina ka khobor long ka bala sngo bahaya share lem sheki paralok parajor ki para bagai be baroh bat la da pimpat de ban subscribe ye ka channel sngo ba ban ya subscribe ye ka channel bat pinyo sngo ka ktin jong belai haki por baroh ublen ker khui ne baroh na menta ka borom jong amen